UMLA bat MDC kan nongkrem konsensi ba lambor mangyang ulapan kan mau di kentien ime spiliti lingdo langren balaklat no kiba ong kapisa kamla banthi dik jinglai lu haba kan tho halo ka jingpan pau ka sarkar India ba kampat sange na ka jingtmu ban khlong yo marpo khando uranium na southwest kasil district ka jila Meghalaya kuman syukudo ba ime spiliti lingdo langren baklat no house nam arja arpho hakarta ba khandai pusan nam karta kalong kawai ke cingai mensia mi kikenhun persati uranium da kapakantai ya kasong pisa kabada ki klur tingka house nam sia jakandai spa kandai pulai pelaterwa da kasarkar India na kabenta kacaka kacongka kababun bha yu marpo khandau hadum misiat uba alambor lu ong bon sara ya kane kamat ikran hak jelang kasarkar Meghalaya Democratic Alliance MDA ban shimyak sinjam kumnu banle bannom ailat ya jingtmu khlong uranium kasarkar India ngashu kwa ban pensngo hadien jong ka jingyakhi kabajur teka yusil ru ka haban abandan na lapan sange teka AMD ru ki khlem explosio lapan sange ki khlem ya chu shkhmat te ka message ka ba kwa ban kren kalong ba nga kum uwe na ki nong yalam jong ka nek jalab i jungi ba nga kan mau ya ki kantin ki ba i kren i mi spiliti ba kapisa kamla banthiet ya ka freedom ka jonga tingiru but ngashkwa ban pan kan mau hadu kasngi ka ba khadu ba in khlat na ka pathai yeng skambet ka nongrim ka ba shai wat la da itip ba in yop sa shibon yong em ka tangkor ka man sim jong ibreu ban ya ka spa ka jonga te dei ma kata habang ipet ngi sotonat ba kidon ki pressure group ki ba mi shkhmat na banta ban ya persajur kani tingaru gaju kasur ba ngayeng ngapan sngo ni kapor ba ngaday way na padang ginong mikmat uba persajur ya jingrai jong ka sarkar India ba kimpat abandan ya kataga jingtmu jongki te ka message ka bang skwa banong hangni kalong ngin sara ya kani hapo ka coordination committee jong ka MDA ngin haban ya tai kani ba kani kalong serious namar mla ban chupanlong khon jela kai ya ka jaj ban jungi kabret tengi tip shai ayu ganja kai ka ban khta ya ka kot ka khia kai ka ban dulut ki jingthung jingtep kamut ban le ei hakitu ki than mlong shu te ka radiation ka bakhlan bor hatu kata kata te dei nama kata ka sarkar India hi kamdei banyala kai bat ka jinglong kerpang ka jibandri ko jungi kamla banyala kai hanrei respect ya ka ei ka ba ngidan hapo kane ka democracy country ka bangila ban ris ka voice jungi banong ba ngingim kwa bat ngingim highlight dalali rem ban kta ya ka jingti ya u uranium niang ngim ko ban ya khon ngim ko ban ya tanra yuiwei hanrei respect ya ka ei ka decision ka ba ngingi sngo respect ka sarkar India ya ka ei karai ka bangisim khanang ba kanumdan kanuguno ka conflict hadin habut hapateng ka jede jungi kum kinailam bat ko government of India te dei ni benta ibang ko ban pensngo bat ngi persajur bat ngi nyai persya ya gani ka juntmu jong ka sarkar India